Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Rengkat baka perthai situlup ya ka World Environment Day ka balalong nen kesngi la rakhiru ha keleng kari India de ki program penek mariang. Ki jingpen kriya gila ya saprang na ka benta ka khana samari socio-economic census ka bah nyau ha kari ka ban sedang shen. Bat ika jingle niam Eid ul Fitr jong ki pak riunget ke niam Islam ha satla ka perthai la rakhiru da ki riunget Muslim jong ka Meghalaya nin kesngi da ka jing rakhi ka basong kun. Ki khubor ki babnya. U Menteri ke Sarkar India ubri kmi ki kam ki bede bak umbam umdi u Gajendra Singh Shekhawat ula banjur halo ke jungdan kam ya ke jing simenta sit rehem jong ki pat ba ban yada ya ke mariang saudong saukun bat ban sumar tengka ya ke Uni Menteri ulaong ya ke ni haba ajeng keren ha ke jing rakhi ya ke World Environment Day ke balakot long da ke National Mission for Clean Ganga. Usikawat ulaong ba man iwe pe iwe ni kinong song kari ki deben simkhia halor kani kamat ka badan kam ka be de ba ka jing sumar khoi ba jing tengka ya ka bat ka jing pen klan biang ki wa ulaong ba tang na kaliang ka sarkar kamlong ka bala ban le kani uni menteri ulaong ru ba ka jing bu thong jong menteri rang ba do Narendra Modi ban pen khoi ya ka wa ganga hadien bela penteri kam ya ka namami Ganga program haus nam arajar khat sau kelalong kebaya saprang bat dang bun shu kisin jam ki berang dan kamban sim bat katanat jal shakti kan le ela ka bentaban pentulun sakamat ekakam ka jela Meghalaya nin kasi kala rakhi ka World Environment Day arajar khat kendai da ka jingthong ye ki million tli ki tenrai dieng ha baro khatwi tli ki district jong ka jela ye ki bela penyat kat kum ka jing yalap ka jong menteri ramba ka jela ya ka phang uwe dieng na ka benta iwe inong song snong ka jela kani kasin jam banthong ki dieng ha ki lai spa riu tli ki jaka bala mangkat pang banthong dieng hapo ka jela kala long si benta na ka jing persang ban penim biang ki klau ki bai ya rengkat bat ka phang pedeng jong ka jing rakhi World Environment Day ka bam tau snem ka balong ka jing jakhlia jong ka le air bat la penlut sao point iwe klur tengka na ka benta ka ni ka program thung dieng kani kasin jam kalong na kabenta ban yada na ka jingma jong ka jing rangat no ki long bat ki po aliyo ha ka jela bat ban penne pensa ya ki laong menteri rang ba u Konrad Sangma rengkat bat usembut menteri rang ba u ba Preston Tensong kira thong ya ki tenrai dieng ha ka snong langkar dam ha East Khasi district nen kesngi Hasam la penlong ya bunt ligi program ban rakhi ka World Environment Day nin kesngi. Menteri rang ba ka Assam usar Benanda Sonowal bat menteri ka tenat ki kam cloud jong jela u Parimal Sukla Baidia kilesem menta ha ka jing rakhi ka ba he du ha ka jela ka balalong ha silchar ha ka porjan met no phai sngi. La rakhi ka ni kesngi pene mariang da ki jing yakop ki ba bunjan ki jing yalang pat ba bat ki jing thung ding. La sam ki tenrai ding ha Kalyanpur Jama Masjid Hagwahati hadian bawai ki jing duai 8 usukla baidia habayethu aha ka All India Radio udaong ba katanat ki kam cloud jong ka Assam ka don jing tmu banthong ya lai pusan lak teli ki tenrai dieng ha keleng ka jela bat udaong ba ka jing thung dieng kan long ru ha ki jaka puli ha ka bala thong ya bun teli ki tenrai dieng ha ki kirpong jong ki jaka puli ki badan ha Barak Valley nen kesngi Ki jingpen kriya kilaya saprang na kabenta ka khana samari kabala tip ka economic census ka nyau kabala ban sedang no akatayo ka wakut menta ubnai lani ha ka sedang jung nai tung na kabenta ban pentulun ya kani ka kam ha ka ba ki nonglum khana samari kin let chiki snong ki thau ha ka lengkari la sangdur ya bun ki kam ki badan kam ban le da katanat statistics but program implementation jong ka sarkar India ka benta ka bakong san jong ka jingpen kre ka long ka jing ai jing hikai pen tibet ya kinong hikai ya kinong lum khana samari ha ki jela ha ka ba on penlong ya ka workshop for state level training of trainers ha Delhi na shay ka sngi kani ka khubor ka wan chupi na ka All India Radio Shillong
Wat apdeng ke jeng pentot ke jeng Islam diki hajar ngut ki pak ringgit Muslim ha Meghalaya kila rakhi ke Eid ul Fitr da ki jingle niam ki besong kun nin ke sengi ha ke bala penlong ya ka namaz Eid ha ki jakamani blai ha ke leng kanong ba Shillong na ke jeng pentut ke jeng Islam kalong ke besitam ban penlong ya ki jing duai ha ke madan ba ke bala tip ke Eid ga ke jing rakhi ke ba he du kalalong ha ka glass mos ke ba pau nam ke badan halaban ha ke ba da ki jing persang ban la penrung lut ki riunget ki bada ki hajar ngut ki bawan banduai la penlong ye ki jing duai Eid ha ki ar benta arsin ki ling do niam ni ki imam ha ba ajin kren ha ki jing rakhi ki la kentu ki pa ring Muslim bakin yai biteng ban le ki kam ki babaha jong ka Ramadan bat ki la penlong ru ye ki jing duai kerpang na ka benta ka jing suk ha ka perthai shitlup ka kenhun jong ka 15th Finance Commission hapok ke jingelam jong chairman jong ka UN Singh hnen ke sengi ke lalit jurep ya ke jaka thong tiu dieng bat kalai kren ru bat kinong rep sentiu ha ke Institute of Biodiversity ngan ong diang ke tu ha ke Institute of Bioresources and Sustainable Development IBSD ha apa Shillong kani ke jaka thong tiu dieng ya ke bala tip ka orchidarium ka badan ha ke jaka ka bahe 1000 square feet kadon haka ya kumba arpotli ki jat tiu dieng bat kalong tangkani haka riber ko wei ka jaka thong tiu dieng ka bakerpang ka badon ya ki kor penyat ya ka jingsit jing kriat kat badon kam hakni ka jaka kinongwan jungo kai ki samla pulie bat kiri wi sentiu ki la ban yu i ya bun jat ki tiu dieng ki bajumi ha Thailand Singapore Japan England bat ki kiri tang hakni ka wei ka jaka La Penteri Kam ye kisipai keri India rengkat langru bat kibor satellite. Na kebenta ban labdien ya ka Lingsun Antonov AN-32 jong ka Indian Air Force ka bala jano hadien bakala her sesun. Ka Indian Space Research Organization ISRO kala tray borba banwad ikatigi Lingsun lingba ka Twitter katanat sipai Indian Air Force kala ong baki satellite ISRO kibalong u Cartosat ba u Risat kila ringdor ya kathan na ka baka Lingsun AN-32 kala jarngai na kaliang ka Indian Air Force kila Penteri Kam ya ki Lingsun banwad ya katigi Lingsun kibaja kibakenthop ya ka Sukhoi 30 ka combat aircraft AN-32 MI-17 bat ki ALH helicopter. Ka Lingsun jong katanat sipai duriau ka P-8 aircraft ru nin kesengi kalai snok tilang hakani ke jingwat ya ka Lingsun ke bala jakno bat nak benta kani la sim ya ke jingi trailang na kaliang ka army ka navy ka police bat ki borsen syar. Hadian ke jing telat jong keseng Kongres ke bala pau dong baka result jong ka Lok Sabha election ke barang sudeption ka All India Congress Committee kala betha ba on penthamai ya ke rukom trikam jong kani keseng san perthai hakawai pakawai ke jela hakari ya ka ni le thu da kawai ni kidong yelam keseng Kongres ha Meghalaya ka kong amprin lingdo habalakli baladon kam ni emban penthamai ya ki kam ki jam jong ka Kongres ha ka jela habaka seng kam simla job pura ha ka jela da ka bakala du no ya ka tura parliamentary seat bat ya ka selsela seat ka baka jubat baro skata ka kong amprin kala ong ba na pedeng ki nriu phongot ki dkhot jong ka yender bar thawan ka jela khat khandai ngot ki dei na ka seng Kongres bat baro khat khandai ngut ki khot ka seng kilong ki bala khre ya kanu kunu go jing pen kla thamai ha ka jing bat kam ka kong amprin kala ongru ba kalong go badan kam bandan ya kaliang persya ka baklan wala ka BJP ka persang da baro kila klenti ban wiang ding ya ka seng Kongres haswaban pun kot ya ka khubor ki mat bakong san sa sisin pat rengkat baka perthai situlup ya ka World Environment Day ka bala long nin ka sngi la rakhi ru ha keleng keri India de ki program penia mariang ki jing pen kriak le ya saprang na ka benta ka khana summary socio economic census ka ban nyau ha kari ka ban sedang shen bat ya ka jing le niam Eid ul Fitr jong ki pa ringet ka niam Islam ha satla ka perthai la rakhi ru da ki ringet Muslim ha Meghalaya nin ka sngi da ki jing rakhi ki besong kun kat tu ka ni ka khubor lakut ka bala wan jepi na ka All India Radio Shillong